ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Umrupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but 6% ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi nagabenta ka tuition but coaching ka babhatam yapi yasno but ka ICA ka jinglet u Presiden ka Amerika sa Middle East kadai ka bapensa nam pensa burom namarba ka rukom pediang sobha yu ka long hadu kata-kata kaba kipaj ba kimla mudorsyo utram mula lej ningkong hakasi hat majai sa Saudi Arabia bat la Pahara yu hasuñ da ki henriu Tylli ki Liengsuiñ na Saudi Arabia ulalet sa Qatar bat hakataru la Pahara yu hadu pratali ki Liengsuiñ yapom lani ki F-15 jet ka Qatar kala pediang sobha yu utram da ka baay sobha yu da ka Liengsuiñ ka badang mi thamai ka Boeing 7478 hagasi palepan utram unlet sa United Arab Emirates balak milinti bahang niru unyo ya ka jing pediang buram ka bakham kraw shushu kam haswa ula penbait ba unlet sa Israel ru henrei menta ula pensangya no shwa